Sashisin pat na kaliang jong ka Good News TV, ngipriang so bahaya phi baro ki bapet yakne ka program ka jongi hakne ka por. Par ngi ai khuble ru ye phi baro ha ka kerteng ka jong u Jesu Christ. Kane ka tayo ka bakar pang ha ka baki balang baro ha po jong ka KGP Assembly ki rakhe ka kum ka Youth Week Youth Sunday. Kumta na kaliang jong ka Good News TV ha kane ka singi ka Southrig unai lor ngin walam shapi ya ka jingye pleo jingmot halor ka phang ki samla kristan ka jing start sayen bat ka jinget kristan ni pediang so bhai ki nong yishim benta hakane ka singi kata nado ki de khot jang ka standing choir jingye seng samla KGPC not semgi ki ban ai hengi ya ka jingrai ka bakar pang ka jongki ni pediang so bharu ya ki de khot jang ka panel nado I panel moderator I Reverend Bidon Box im Bat khamtam iki panelist kata iteman basan HW Tham bat I Dr. Balaji Nongrum. Ngapin kan mauru ye phi baro ki bapet ye kane ka program hakane ka singi balashai ka singi ka santarik unai lor ar phawai ka bade ka singi utrai ka bakarpang ka bangi rakhi aka kum ka Youth Sunday. Ngin walam shaphi ye ka program ka bakarpang ba on panya da ka jinga seng samla KGP sinot semni. Ye kane ka program Pila banyi I haka YouTube channel jong ka Good News TV, badru haki local channel haka por shi phobaji min step. Shwa bangan IT no yakani ka por shi Reverend Bidon Box im, I belong I panel moderator, sa shi sien pat, ngi khot so bhaya phi, papini snok tilang bat ngi, haka ni kata yaw ka banwan, kata haka khatwe tarik unai lor, ar phawai, nabar baka shi phaw tarik unai lor, jong man la usnem, lejukan mau, yakane ka singi kum ka World Suicide Prevention Day. Kumta hakane ka khatwe tarek ngin walam shaphi ya ka program ka bakar pang ka banya day bat kane ka singi ha ka bangin yo sngaw ya ka testimony bat ka jing rai na imis daya hon lang thong ni bat ka jing kran ka baya day bat kane ka singi bakar pang ban kran de Reverend VTS Langste. Hadu bagne shampat to ublay un kirku ya phi baro. Lagi kman chami ablay awat kajingyara gasgulong marway aman la kasenja ngabur ngakalong glerda kaksangti trong tips come try ino yang don arteli gilenti banga e banjet lenti jong ka jingso lenti jing jenjar ka yang abanyan lada ngawan ay tila jing in chame hajing long sam labatla jonga shim yanga hikai dalade bangan yai le yakamon jong long danai akmat jong me
la Kristan Giêsu ong hangi Iwat ya kapirthei kapal snow si yublei tungin yada husier bha yo ap ka jingma berkat Chúa ban jam shakmo brat no ki jing thala hai no sha jing bha leu dang in ya pi yang Bertekam ajing shan shu yang ni Em cam ti kna shu Ching yap ka ap yang i Som la tu kan at kan Ya la ka jing im Angin lat nat ki jing smiu batri Shwa ba Giêsu on wan ban rong no yang ni to pen kre no ban ya shem ya u Try ngawan ai tira jing in shami ha jing long sam la batlat jonga shin yanga hi kai da la de try ngawan ai tila jing in shami ha jing long sam la batlat jonga shim yanga hi kai da la de bangan yai le ya ka mon jong me bangan long janai hak mat jong me trai shim yanga nga ai ti tang Amen. Sa sisian part nakaliang jong ka Good News TV ngi ai kublay Youth Week ka bakmen nakabenta jong pi baro. Ngi ai kublay ru ya ki jingeseng samla baro ki bahapo jong ka KGP Assembly ki baraki ya ka tayo ka bakerpang ka jong ki bat kumju ru ya ka sngiu try ka bakerpang nakabenta jong ki samla ngi bau blay un kerku ya pi baro ki jingeseng samla hapo jong ka KGP Assembly lingba jong ki jing shakri ki ba pilayo ha ka tayo. Ka team ya ka ba ka jingeseng samla KGP Assembly ka bu na ka benta ka jing raki ya ka Youth Week Youth Sunday arajar arpuwe ka long ki Kristan ki bakhan adkar ya ka bala pensyong nong rim na ka shiti ka jong upol chau titas ka nong ka baar ka dekot ka ban rio bat kumta na ka liang jong ka Good News TV ha ka sngi ngin wan lam shapi ya ka panel discussion ni ka jing pliu jingmut halor jong ka phang ki Kristan ka jing start science bat ka jinget Kristan kani ka phang kalong ka phang ka baya dei bha bat kani ka team bakum ki samla Kristan ngi dei banlong ki ba khanadkar ki ba sngout khu ya ka ei ka bangi dei ban le hapdeng jong ka jing roistet jong ka science and technology ngi dei ban prakhat ba kata ka jing penan kam ka jongi ya kini ki technology kam dei ban kata ya ka jinget ka jongi nakaliang jong ka Good News TV ngi pen pau ya ka jing sngongo ya ka jing don kat lem ka jong ki panelist kata ya itmen mesan HW tham ibe don kat lembat ni hakini kapor bat kumju ru i Dr. Balajit nongrum
ibalong idukot jong kabalang Presbyterian Maukar itimen besan HW tham ilong itimen besan jong kabalang Presbyterian Lom Siam tang kendiat kajing penithu nagabenta jongki nagabenta jong pibaro ki bapet ya kene program itimen besan HW tham ilalong teng u nong hikai hapo politeknik bat hakiwe kiwe de ki benta ki bayade bat ka kam hikai bat ru ilaidon benta bah ka kam mission itimen besan ila pendep ya ka BTech ka liang jong ka electrical engineering na IIT Bombay ha ka snam kat kendai spa prapo ti ngi priang sumhai pi itimen besan changan ka program ka jong ibat nginget baling ba ka jing ya pliu jing mut ka nong ka jingir khu na ka benta ju kitu barok ki basngap ka program ka jongi shikintian arkantian na ka benta Dr. Balajit Nongrum i balong iwe ni ki khot jong ka balang Presbyterian Maukar but ibalong ru idkhot joga ni ka panel ha ni ka sngi Dr. Balajit ila pendap ya ka jing puli ha ka veterinary science ila pendap ru ya ka master ya ka philosophy and religion but ru ya ka master ha ka science and religion na Biola University USA but minta ida lead consultant research and apologetics jong ka organization Reason to Believe iba deban pet ya ke Asia Pacific tingi priang sumhai fi baro arngut chang ni ka program ka ba ngangit lingba jong phi kan long ke jing shai ya ki babun ha ga ba dei bat ke ni ka phang na shukwa ruban pen kan mau ya fi baro ki ba pet ya ke ni ka program ka jongi ha ke ni ka por ha ga ba dei bat ke ni ka jing ya pliu jing mon ngila persang ban shim ya ki jing kli na phi lingba ka ling ka ba ngila share bat ngila pen poi sha baro ki jing seng samla presbytery hapo jong ka KGP sinat sepngi bat ki ladon shibun ki jingkeli bat kala shimpor yangi bangin samap ya kita ki jingkeli ya ka ba phi philapha bat ngi ai kublei kerpang na ka benta jong phi ki bali shimmenta ha ki ka panel discussion le ka jingye pliu jingmun lingba ki jingkeli ki ba phi philapha shangi lingba jong ki ling ti klem da pen slam shu ngi ne poi bet shigi ki jingkeli ya ka ba phi philabo hakmat jong ki jongi bat jong ki panelist ki ba don lang ha ki ka por dengan pai ning kong si Dr. Balajit kat kum gani ke jingkeli ya ka ba dan hapreng jongi ngat kwa ban bu ya gani ke jingkeli hakmat jong pi hatu ke jinget kristan bat ke jing start science kaya ya ringkat ni hala ke jong hatu ki briu kin long kumnu klem ke science bat kumnu ke science ke dan ke jinget bat ke jing start la bat ke ngamut banong kumnu ke science ke dan ke jinget dai bat ke jinget kristan Kublai Shibun Pastor ya ki kintin pediang sungubha jongpi bat kalong sisa kalat ke ba kraw ke bangang yo akan ka por bandon ringkat lem bat temen besan bat mat pi kumju bat banio benta hakani ke jingye kren halor jong kani ka phang ke ba kerpang halor jong ka jingye kristan bat ke science hakabe dei ba ke jingkeli ke jongpi ngakwa ningkong shwa bangan ai kindiat kum ki kentin jing lamprang ban pensyai ya ka foundation ha ka biya dei bat ka jing start science bat ka jinget ka jongi bun sen ngi kum ki breu ka jing sngotu ka long ba ka jing start science ka dei ka ba ka nongrim ka jongka ka long halor jong ka research halor jong ka perkhat perdan ka ba peka ka ba scam bat katu kat ni pat ki don ka jing sngotu ba ka jing perkhat pat ka ba ka jinget pan hakaway pat gebenta kalong kaba kanongrim ka jongka kalong kaba sting but le se kaba kanongrim kamda day kaba scam kumbalong kanongrim jongka science namar kata ka jing sngotu kiba bon ki brio ki wan ra ya kani ka phang kaba ki sngotu baki ni ki artli ki jing sngotu ki jongi kaway ka science kaway ka jinget kalong kaba tingkhu bat kalong kilong kinong shun kiba mla benyepet khmat mo kilong te kata ka di gawai kan nongrim bat ngakan mau ya ladiru kum khna ubadang puli science hakapor ka bangadang le puli veterinary kalalong ke ka bapen ki ya ka kom song thu jongai ka jinget bat ya ka jing puli ka jonga ha to ka por pat ngam arta tien ba ka ni ka jingkeli ka ba phi lawan ra ahmad jongi ka don ya ka ju le si ka jing ya le hapdeng ki katu kat ni ki bawan ra ni ka jingkeli te henre kum ka jing pensyai ngakwa pat ban ong ba kawai ka nongrim jong ka jing snuthu jongi kum ki kristan lani kum ki banget ha ka bible kadai hirut na ka nongrim jong ka kitab sam ka ba ladang puli khindiat na ka sam ka ba khat khandai ka dekhat ka ba ningkong ka ba ong kum ni ki beneng ki pen bena ya ka buram ublai bat ka sahid beneng ka pen bena ya ka jing le ki kiti ki jong u kini gidi ki kentien ki ba stunat ki ba persyang ban
ban unong roi samu ong ba la da phi pej ya kani ka jing thau ka ba krau ka jong ublei pue le se kum ba ong gi phareng ya ki fingerprints ka jong unong thau u ba kham krau ban ya kani te la da phi pej ya kata la ni phi pej ya ka jing jongi kham tam e na ka bible hi barok ko we na du sedang hadu ka bakut pinu ngidan artli ki jing sungu thu ba ublei ula ai ya ka jing penshai shapang jong u lingba artli ki kitab kawai ka di ka kitab ka bangingi puli kum bangla puli mentan na ka bible ngi ang ka di ka ktin ka jong ublei kum nu ngintip ba ublei udon day namar ba ka ktin ka jong ublei ka penshai bat ka declare la debu ka kentin nong way ba ublei u exist udon ublei kani ka pertai ndai ba ka shu urlong hi day udon unong thau ubala pen urlong ubala thau bat ulawan ra ya ka kum bakalong kum ni te kata kadi ke kitab ke beningkong ke bangakwa banbu te henry ke ai ke bo ni unong roi sam bat wan ra ska attention ke jongi ska jing khmi ke jongi ke long ba ka don sakoi bat ke kitab kata kadi ke kitab jong ke jing thau ke jong ublei lani ki bangin dabut ke kentien nong wei ngi ong the book of nature lani ngi la ban ong ke general revelation pi ka Bible ka day ka special revelation mo kalom ka shiti tho it shiti samla mo let's say laban ang ka love letter udon way real start Norman Geisler u ang hana ka Bible ka day ka love letter ka na ublay syangi te henry la pi pej pat ya kani ka kitab jong ka nature pat ka day ka general revelation te day ha kata ka nongrim ka bapinde yu ba ya ka start science ka day ka la da pi pej ya ka definition jong ka kintian science ki ong to know sire ki shimna ka kintian latin ka bamut to know ngi jupenon kam ngi ong ka science of this science of that ngi wat hapo ki non scientific subject ki badai ki arts ru kum ka philosophy pinda pule ki ong the science of logic kam don science sangta te henry ka day kulum lang ya kajing snuthu halor jong kani ka kintian science ka bamun larang isim ya kani ka science ka bangi puli ki school lan ki college ki university ka day ka ban khmi ya kajing long kajing man jong ka perthai te ka bamun ngidon ki breu ki balai ha university ki puli banyak te ka turu le se la ban ong ka day kajing puli ka kitab ka ba ublei u ai hangi teka kitab ngidan pas ki theologian kumo phi badai we ni ki theologian teka bawat phi puli ka Bible ya ka special revelation te laban ong kitairu ki ba puli ka science ki lom ki theologian mo ladang isibu no hakata kan nongrem te lada phi so tho hakata ka rukom nga sngo ba kamdan ka jingya tingkho henry ka don ka jingya ya lang namar ba ka issue ka day ka question jong ka worldview ka bang lesing in saya kren te tangba ka day ka ba ublay ulabu lupa ko musembai yangi bangin khmi bangin wad yakini ka ba ublay ulaburi ha ka maryang ka bangi ngin wad da ka bangi puli ngile research ngile te hanga hi shimet ha ka jing wad ka jonga ka jing pusan ka jonga ngasngo ba ka jinget kayat haringkat bat ka jing start science sisa kumangan chuang kadai kajing ngej ke jonga hu blay bat ha Bible ka pelong yang bangandang kam sngo tenat chu bangandang phai biang sa ka science namar man banga puli nga sngo ba ka pen ki jing mut jing perkhat ke jonga te kam dei bandon kata ka jing sngo thu ba kini ki dei ki yu ndrei ngala ban ong ki dei perlok to kublei shibun doctor na ka benta ka to jing penshai ka jong phi tingin poi she itmen besan na ka bidei bat ka jingkeli na ka benta jong phi katkum ka jingkeli ka ba kile pha shangi hatul la ki samla kristan ki don ya kani ka jing start science hapo jong ki kanwan ra ne em ya ka jinget kristan ka scam bat ka shisha ha ka kum kini ki por ki bamenta bat ka e ka jingmi larangi pen kam ya ka jing start science ka jinget kristan lani larangi pen kam ya ka jinget kristan ha ka jing start science te kata kalong ke jingkeli ka ba dan na kabenta jong pi Brisbane pastor ting na pau jing sungu bo yo manya simbentah ka ni kapor lembat i pastor iba penya jingi lembat i doktor balojit nongrum iba ya simbentalang ka ni te hakabai dei ba ka ni ka jingkeli ba ya dei bat ket kumno ba ka jingit ka jongi kala ban ya long ta ban te ya kata jing stu jungi ke science mo tangan supuli biang ya tu jing keli sesien na menta
Teng ki phi baro ki nong sngap ki ba sipi kwa ban sngap biang ka ong hatu la da ki samla kristan ki don ye gani ka jing start sayan po jong ki kan wanra ne ye ka jingit kristan ka bas kem bat ka basisha ha ki ba kum ki ni ki por ki ba menta te na preng jong ngi baro hangni la se bon na preng jong ngi ki ba don hi gani ka jing tip science namar ha ka curriculum school hado class 10 tala kumno ngi police science ba don pat ki ba kwa banang police sisu kumi doktor balajit kumni bala lit sisu tatar seneng te hakabai dei bat kata ka jing kali ka jing tip jongi ya ka science ka wanra ya ka jing sungthu sisu ya ka ka jingit ka jongi to ngan suai da ka nuksang ni haka ktinu blai la tho hagi lightly ki benta ki bangala ban sem haka gospel witness ba dau jisu la thawi ki baro klema simlong ka ka balalong te haka sithi sigi nong kolosai ru u apostle paul uong biang ya baro ki la thaw do u ka sithi ka apostle ngamut kolosai nong baning dakhat khandriu te haka sithi sigi hebru ru dang ong biang sasisian do nong tho sigi hebru ba la thongi u bon long nong yo pateng ki baru da uru la thau ya ki perthai te aba kran ya kata ka science pat ka ongkum no ka science mo ke bon ki jing jibab ya ka jing penlong ki perthai ki don bagi ong ka su perthai be kum to ka su don ki jing perthai ki menor ba sami ki baro te nrei haba ngadan ka jing tep ya ka science ngapoi sau put ban hap kali ladi siwa kata ka jing bethai lada kata ka jing bethai hakam nan menor ba ka bagi ong ka big bang theory lada kalong ka besisya haswa jong kata pat dei tin rei haba kadan kani ka science po jonga kan penonginga bangan nang keli sikeli ban bangan poi sawa kata ka put kumbai ongi dr balajit ke stream dian ba nak ke bala bani ni sung thu badon uba kham lor susu uba kham start susu ubala penlong ki bahasua jong kita te kata kadai ka kejing jubab ya gani ka benta te ka weipat ka benta ka bai nong kali jing kli ki kli ka ong kai ka jing mi lada penon kam ya ka jing start sayan ha ka jingit kristan but vice versa te ka habangi penon kam ya ka jing ningkong ya ka jing ngit kristan tongan simshwa ya ka jing start science mo ha ka jing ngit kristan kadan hi ka jing sriem ta te ladanga perkhat daga nuksa habanga ngadan ka jing tip ya ka science sibo ba ngatip ba ka ha ka chemistry ni puli shefang ki phingit ki barit tam ngi ong ki elements jong kanu ka jat mar jong kanu ka substance but nagini lapen long ye ki ba khamhe pan ki mi swa ki compounds dak ba combine ki nang ta mi sisu ki ba khamhe da dei ha ka life sciences ki mi ki tissues ki mi ki organs dei ha ka natural sciences ki mi ki jat mar ki ba life jat ka narne ka ba khle bat kanar kini ki tiar mi punan kam bro sodong te ha ka jing tip jongai ya ka science ngala ban sungthu ba pleng kini ki long kumta bang ki kimi kumta nga nget ya kata bat nga sung scam kata tin rein dah bang puli pat ya ka jing ya thu ka bible bo try jisu ka kam ka ngamut ka kamba ka banikong ka bolale ka di bu pen kala wan ya ka te hagi ba puli science ki tip ba ka dei da ka wei ka compound ki yong ka H2O la ne ka hydrogen ka bakhle ka hydrogen bat ka oxygen te rei ka wain te kala de ka organic compound ka bala long complex ni ka bala bunjenat bha badon ka carbon don hydrogen don oxygen bat kiwe te kumno kumta kala ban long ba bo jisu ke thu ka bible ula ban sule kumta ten rei habanga ngadon ka jinget
bau de unong thau ki da ula thau ki baro ula da kata ka bor hi da ka bau la thau ka beneng bat ka khando ban pelmi nado ki atoms ki molecules tersitar ki balong ki phngit tan rai jong ka jing penlong baro kam yu ba un penkala ya ki molecules jong ka syaki molecules jong ka wain te kata ka de ka wai ka banga ngasem ya ka jing pen scam di baka science plan habanga puli benia ya ka bad habanga dan ro ka jinget plan ki de kim ya kelas tang bangan pediang baudan unong thau ubak halor ki baro te dan ki ba ngimla ban batai da ka science kum ka jing lani ka jing isi atolaan batai habaki keli ki interview ya ketu robot ka bala start bahamo ka ba ki snagi scientist ka Hanson Electronics ka ba keteng ka Sofia keli ya ka kiong ka jing phila ban kong ya kata tengah mla ngade ka robot te lada ya be da ka science te ban batai ka jing ngi tepat ba ka jing ka de ka besisa te kumno pun ngin proof scientifically ngimla te dan ki bakas ka science jong ki kalong ka ba kham cylinder shu ka ba kham se jrong shu ka ba la banyo tang da ka jingen Terus ngutnat bantip ba ka jing start science ka de ban yalam yangi syakanang ban kampen jeliu ka jinget ka jong bengin skutu ba lor je kini ki udan way pat u kam kraw u penlong ki mo terkendiat ngine phai yang sei Dr. Balajit agabidai bat kini ke jingkeli kumnungin penyeper ya ke evolution theory ke jong Charles Darwin creation story ngamot banong ka bangi syam ka kitab Genesis bat ke but susuk ke jingkeli hatu ke theory of evolution kam ketamu ya ke jinget kristan jongi ke weipat ke jingkeli ke bayasno bat kata kala dain em ke por ban penrung ya ke creation story kum kalenong ha ke subject science ha ki school ki ba penyat da ki balang kani ka jingkeli ka kren ya ka jing ban kumnungin penyeper ya ki evolution theory na ka creation story ka bangi syam ha ka kitab Genesis toi Kau snat bah pastor ya kata ka jingkeli kala dei ka wei ka jingkeli le se ka balong ka kmi jong ki jingkeli baro ha ka be dei jong ka jing ye tingkho ka science but ka jinget lani ka theology mo creation evolution namar bun sen ngimla len habangi lej ha school ngi pule ngi ui pat ngi yo sngow ye ka jing hikai ka bawan kerpang ka ba batai spang ka evolution te hendre ngim ju kham yo sngow ye ka jinget ya ka story jong ka creation ka ba phi wanra ma phi mentan hakani ka jingkeli ka ba wanra ya ka jing batai pat na ka bible namar ka creation story ka de na ka bible te katba ka evolution pat ka ba ki hikai pat hapo ka textbook pat ka ka ba hikai ha textbook teng kalom ka ka bangingi shit ong ka gospel truth mo ki ong ba ka ba hikai ha school ka ba mod ka de ba shisha ka bangi pule hapo ba yo school Sunday school kalong kum ka jing tu khana farsi mo ki ong le se kala don kala rung ya kata ka jing snu tu tapi wan mangaru hapot dang he dang san ngong ka jinget jongi ta le se ka de pot do nut hendrei ka evolution de ka de hangi kan kemut ka ban biang ba kan hendrei ka pelong pat yang bangan pliet igi khmat kat bangadang yat hakini ki jing puli ba ka jing yat lenti jonga ha ka perkhat perdan ngalap ba ya ka wei ka jing sisa ka long kumni lada fikren sepang Darwin namar ba bon le se kim da kham tip ba ya ka background jong Darwin ude wei ni ki banget ba min chua te hendrei uru kala yat kelenti hakaba upoi bon batai bat yakni ke theory kabalong kumni kum bakalong lani kum ngisi ekran danda ngisi ong ba ke theory of evolution ka batai bak ngi kumnu ngi long brio na usri to kata kalong na kum basi yo penyer ke biria tang ba hendrei ke theory of evolution ka kham batai kham jeliu ban ya kata ong syu tang nu usri tang ba hendrei umut ban ong ba ka jingim kalawan na ki kumbi ang teman mesan ni tiny organism na ibarat do a simple organism but ngin salong kumni ko mangilong but ki ong ba I bon kapor kabamut million of years te iwei pat ibarit ijing thau ibadai no tang iwei organism ha te kat dang ya idang kamlong complex pat haduk ngin dalong kumni ko mangilong ngilong ki complex being mo
kumbaong menei teman basan ngasnat baong ba ngidei menta mdei tang kibriu ki badan ka do ngidei hiru kibriu ki balong emotional ngiyam ngijau mat ngia don ke jing e tingim dei tang ka do te Darwin upersyang ban sotho kumno ba ka jing im kalawan hakani ka slakando but ka theory of evolution la da pipet yakas ka kot ka baningkong ka ba upersyang bun tho ka de ka origin of species ken Henry hang tu kumbashu shu kren kindiat kalong ba origin of species upersyang ba un batai kumno balik dan si bon gini ki varieties ki species ki ba pher pipet kum ki ksau ki ba bon ki species ha udai ksau jat ksau tama ki bon ki species te kumno ki leja origin of species ka dai tangai kata batai ka origin of life hadin nang tu khnyat sa kindiat kadang ya ki singi ki por te usdang bu un tho pat sai tu ka wei ka kot ka bu ong the descent of man kaba upersyang ban atem ban batai ya ka origin of life kaba mut ka jing stang jong ka jing im tang ka wei nga kwa ban ong ka creation bat ka evolution ka wei ka jing e pher ka long kum ni ba Darwin upersyang ban batai ya ka jing sedang jong ka jing im Henry persyang pat buun batai pan na ei kiwan kini ki baro la buun batai ya kata kat ba ka creation story pan ka sedang la da pipet ya ka Bible ka dekat ka bangingi sidang ka dekat ka beningkong hapok ka Bible ha ka Genesis kitab beningkong ka dekat ka ba ningkong ha ka tu pin ui ba wat kitu ki balet space ru ki ong beningkong hapot ba ki ui ya ka jing internet ka jing ipo ipeng ya ka perthai na bar jong ka perthai ba ki let ka outer space ki ong so nang syu ban ong kumno henre upuli kini ki dekat ki ba dei na po ka Bible ka ba ong ha ka ba meningkong ublay ulat thao ya ka beneng bat ya ka kendo kani ka statement ka dei ka beningkong ka statement ka ba ka Bible ka play ya ka kitab ka ba persyang ban batai ya ka wei ka ba ublay udai ubat thao ya ka beneng bat ya ka kendo bat ya ki baro ka dei ka creation story ka origin of life kat ba Darwin pan umla buun batai naman kan deko hikba buun ki benta ula ban batai tangi ko origin of life Henry kumnungin im baling ilit long ki brio ki badan ka jing sngo ha ka jing ya day morality mo ngiong ka jing ka e ka badai ka e ba bakla Darwin umla ban batai naman ladang ngila syawan kum tu te ka ba manu ba ay ngi kani ka e kata ka jing sngo nginya dan jing ya sngo lam yi para marjan kata kam don tenga ngasngo ho chibun ngila banya keren pastor ya kata te Henry tang ka wei nga kwa ban ong ya ka tu ka jingkeli ka ba arpat ka ba piwan ra hato kam la dei ka por kala dei bah ka por bangin penrung ya ka ni khamtam hini ki school balang ki jongi ya ka ni ka jing hikai ya ka creation story namar bangi di ban so thu hapo ka ain science ka rukom so thu ngi ong kidan katu kat ni ki level ka beningkong galong ba ka sedang shwa ka nu ka jing so thu ya ka ei hawai dei ka ni ka sedang shwa ka hypothesis kabamon ide jing ibamput pensisya ngidang syuong kani ka detang ka rukom perkhat kabaar dakala la deb ngiong te ka biang du kani ka rukom perkhat kayat pat chakaway bat ka level ka bengiong ka theory mo te dakala yat bha ka ta ngila pet ye ka theory bat ngila sngotu bha den ngiong te ka dei man te nang ta pat kan salej bakan long ka law kum ka law of gravity mo te tang bang akwa ban ong hoj kadai ka jing sisya baka creation story bat ka evolution kilong ki jing batai ki ba artli kilong ki theory ki ba ki le se laban ong kia wan lang ha kia compete ha te tang ba ngakwa ban ong happy ba ki ba pun ki research menta khamtam kum ye kani ka wei bangan penrung menta ka ki intelligent design movement ki ba ki riu perkhat ki scientist na baro ki jat niam ki badan menta syubu hakikat tu kat ni kadan ka Discovery Institute ka ba menta ka le research ya ka intelligent design movement ki ang ka ID movement ka ba mun dan unong thau ba start kim ye kren unong thau kim ong ude ublei jong ka Bible ublei jong ka Quran na ublei jong ka Gita ne unu kim batai tamba ki ong dan uba start namar pipet ya kani ka perthai pipet yangi ka DNA hangi pipet ya ka perthai ka komlong ki ayom te don unong thau uba start te ka bamut ladang ia at ka wei hadin ka wei ka dau kan ki dau ki nongrim ki babun
te le se la ban ong ka tarajur ka kham khia sha ka creation story te henre ngi yu i ba balai pat ngi me shlor bangin pinsung thu ya ka ne kan hapo ki khna ki ban salong la shai ka lawei jong ka imlang ka salang nga sngo ngi dan ha ka ni ka century ka ba kerpang ba ke ga bangi ekren kumni nga kermen ba kanum sa tang ka jing ekren henre kan long ka jing sedang ya ka jing ya ki ka movement ka ban wan ra nak benta ka jing bah jong ka lawei ka jing bah ka jing nget ka jong ni bat na menta ka gospel to kuli shibun ya kata ke jing jubab ngila yo shibun ke jing shai ha ka be dei bat ke evolution theory bat ke creation story ka bangi syam ka bible bat ngasong tanat igi kentien ki ba pipen sngo preng jongi bakala dei bah ka por ya ka bangin penrung ya ke jingi kai kham ta me ka jingi kai ha ka be dei bat ke creation story ha ki school halani ki subject jo ki school jo ki balang ki jongi dengan pai biang shei teman pesan ha ka be dei bat ke jingkli na ka benta jongpi hatu la ne em ban pensyong nia ya ki kamba jong ke jing pen khia ba ki ki kamba ki bangi syam ka bible da ke jing start science hatu ngi la ne em ban pensyong nia ya kita ki kamba ki bangi syam mo amdei tang ka kamba jo ke jing pen khia an ki kamba ki bangi syam ka bible da ke jing start science te habede begini jingkli pastor imat menela jubab si bentan kata te kidan sibun ki kamba ka bible ngimla benjer lut mo te ki bangi khamkan mau le se nadu bangi dang khna ke jing pen jai ke jong try jisu ya ke eryong ha ka por ba ya dan lang ka lieng bat ki senran ba si kan tien na u bu ong tolong jai ke eryong ka bajur kala su sange ka sange no ke jing be jong ka te ka wei pat ka sin ni i bau try jisu u ya halor ko te kita kidai ki jingjia ki ba lada ya bet de ki rukom perkhat ke sains ki ong ke bom la long ha basdang tingin ong ke bom la long lada ngi base bet ha ke lor ke e ba ke sains ke ong ten rei ke sains ke ha ke jing ya jong ke research ki hadu menta ki sngi kanang lap ye ki ba menshwa 4 nget ba pleng kalong sisya te hakabede bat kini ka jingyat ka jong try jisu halor ko lani ka bede bat ka jing pensange jong ke eryong nang lani kham shwa shu ak testament ka brim ka jing pen khlat arliang ya ka duriau basau ki bon bahagi scientist ki baderu ki brio ki ba don ka jinget ka baskem ho blay nong ubolong nong thau ki baro ki lada ai ya ki scientific proof ki batikna bah khamtam ya ka jing pen khlat ya ka ki balong ki jing pen sisya bakala jia sisya kumta bad ba ublay upanan kam da kanu ka jing pen kelai ka pressure ye ki air ke direction jung ki air hakatu ka por khanang baki jang ka dore basau kin khlan te namar bu de unong thau udon ho ka bor bun le ye ki bakum kata te nimtep wat ki bajia mentaro mo nyimtip kanu ke ba labandai ke ba wan no blero ba initiate mo ha ka jingki jongkal air jingki jongki kini calamities bangi bro sodong ni perthai mo te nyimtip kanu namar ke bible ke thu bon jaka ba blai open mi ya ke bakum kita ban ha bakal dei ka por ban pensenge open senge yaki te namar baki breu ki ba tip bhai ka science but ki badalong discipline mahakurkom ki lob i kita ki jing sisya te bat kum mangi ong ba de bandan unong sedang ki baro te kam yaki bakin sungthu ba kayade lada ublay ukwa ban pen mi yakal er ka bajur bha kan man be ne slong kam yu bon pen her ya ka pressure po slong ke ba kanwan pat na sebar kal er ke bajur bha ban be kam yu haba ubri rula teman ta ban mo ni ong ka cloud seeding ba hagiri perthai ki beru ki degi kenja phnget ki bagi ong ki seeds lani ki sembai bagi tu kin tan ya ko kan lang haki ndakala khia ka sahab slam te ubri ula pun hab slam kan yo blai te ubri pun kan ka science yung thau le hadu kan no te ngathrai kata ka de ke jubab ka bangala ban ai na menta ini bakli jingkli ta te ko le shibun ya ke jing jubab ka jong fit man san nge phai wiang che i
Dr. Balajit akabidi ke jingkeli na kabenta jongpi ku mangilayo bat ngashkwa ban bu apeng jongpi ke ni ke jingkeli ke i kabenta jongi ki kristan halor kapang ban sedang ya ka long yeng long sem da ka jing start science kum ka IVF lani ka surrogacy ke i kabenta jongi kum ki kristan halor jong ni kapang bangin sedang ya ka long yeng long sem da ka ni ka jing start science kum ka IVF lani ka surrogacy kita ka long ke jingkeli ka ba kilabu akhmat jongi ta boleh sibun pastor kita jingkeli i kumbakat dang yat ke por kidang juat kita ki jingkeli te henry hai jing perkhat be jing sung thu iba rid i jonga ngakwa ban sedang shwa da kabanga ong le se kani ka jingkeli ka fikeli ka yesriem kindiat ya ka tu ka jing yathu khana ka badai na po ka kitab Genesis ka lenong ka bakhat henriu ka be kren chaphang ka Sarah ka ba hapdeng jong ka jing bamdon khun ka jong ka kala persyang kala wan ka jing perkhat haka balik se ngala bangan sedang ya kata ka family ke jonga lingba ka syakri ke jonga ka Hagar padai ha kata ka nongrim ka balik se ka persyang bukan perkhat ba ngan perkhat no dakumwe namar ba ha ka jing kutlat kut lenti bamyo khun tele se ka kwa ban sedang ha kata ka rukom nrei da ka bangi puli ka tu ka jing tu khana ngi yu i menta ba dan bon ki bale se ki ba dei ban penlong yangi bangin perkhat shwa bangin ya chakatu ka benta tele se hakatu ka jup ka ba min shwa hakaba jing perkhat hakatu ka por ka long ka ba pediang hakatu ka por namar ka rukom long jong ka culture hakatu ka por hendrei technically hakaba dei ka jing song thu science ngila ban ong ka tu ki ong ka dei ka traditional gestation lani ka dei ka ba pediang hakatu ka por te henry mental la dangi pej pat ya ke ai ka bangi kren ya ka tu ka kentin ka ba phiwan ra ka IVF ke in vitro fertilization hakaba hakani ka benta ki wan ra ya ni ka jingsung thu ba ni kum ki brio khamtam ki tu ki bamdon khun don kiti le se ki la bakin perkhat bakila bakin le ai da ka ba le se ki wan ra yu sembai mo bat peleng ki bawan ra ngi ong haka kentin pareng ngi ong hadien kumtu te kila long embryo ndre ki don kampan ya kaban bu pat hakini ki surrogate mother mo kabamon lajnyo na itu ikme te hendrei lada pipej bekmi bnya bhai ka tu ki don bun ki baselendet namar baki hab bakin frozen ye kitu ban bu haki preservation ya kitu ki embryo ha te don katkum ka start science ki ong hadu news nem ki babun menta ka don sa kajing yeki ke baki ong kitu ki embryo lada pibu ha kanu ka plakhun kila hadien kat tu kat ni bakin long ban yo khun yo khti lani something gumta te henrei ka wei pat ka jingkeli ka ba mi na lor jong kata ka long ba kami ya kata ka rukom perkhat ba kumanga ong amene ya ka jing sung thu jong ka Sarah namar ba hadien pui ba kumno ka wanra ka jingkeli ba uni ukhon ubala khapan menta umde shu badan arngut kikme kikpa hendrei ladon sai balai pan haka picture te hato itu iba shusiu da kepisa iba persyang ban kit na menta jong nu badan jing sitom bamla ban yo lani ban pun khon te ki kindon ka attachment haka ba kan long ka ba ya ki ba kin bakin pelaj ya itu te hendrei mdei tang ya kata ka attachment hendrei ka jingkeli pat ka bapidei bapinwan rapan kadai wat ya itu ikon cendrang lani kentai iba indon attachment yano te kawan ra ya kata ka ya ke ai ka banga ngasung thu ka long ka penken ya kata ka structure ka ba ublei unong bu nong thau ulabu teledangi phai pat se ka ktin ka jong ublei ka ktin jong ublei pan kawan ra ya ka ni ka jing hikai na po ka kitab Genesis ka lenong ka beningkong phila pini te ka ba ong kumno ka ba ong ba ka jing thmu ka jong ublei ka long ba na ka wei ka breu pan no wei breu ba untei ya ka institution jong ka family but sure ngingi pe wat ka ktin ka jong ublei ru bon ki nuksa ka ba la ong kum ka sarahi ka ba simla yo khon hendrei kawan rapat se ka wei ka story ba ublei hi pat hadien lingba ka jing kren ka jong u ba unsa ai ka ba wan ra e ka jing pen kan mau pat na ka sam ka ba si spa ar hunyo ka ba ong ki khon ki dei ki jing kerkhu ki jong ublei ka di ka jing ai jong ublei kam dei ka right ka jong ni hendrei ka di ka jing kerkhu ka jong ublei
Tengah ngesngau ba kibun ki jingkli hoj ka ktien ka jong ublay kamdon haki dak yong ban ong no ba long na mlong ki babun ki gray area habangi puli ka Christian ethics hakbe day wat ka medical ki babun ba haki ki bangi habangi nya ktaj ngin habanya pej te hendai tang tani ka way ka banganga mut ban ong kini gidi ki principles ki bangi ngi shim na ka jing hikai jong ka ktien ublay nadu sedang hadu kut ban ong ba kala banwan ra bun ki jingkli hajaka ba kanwan ra tang ya ka jubab tengah ngesngau ba kan baha bangi husiar bangi persyang ban yaj hoj ka sains kala ban le namar ka sains hi kamuan rapat ya ka jing bet pad hagar kom trikam le se ka nuksa ka bangala ban ai palat na kani ka jing keli ka long ba pet ka sains hi ka bala ban create you to atom bomb bala penyap i babun ki brio ka bawan ra na ke ka de ki issue jong ka donut ka bangi ngidon ka jing ya kwa yaladi kajing ya kwa ban job ban le don bor halor kiwei te kawan ra ya kajing start science ka bau Einstein ha tu ka por udah ben bar udah keren udah no kata ka minsim bar udah sngosi ha ka baye dei bat kani ba kumnu ka start science la pendan kam ha ka rukom ka bamon ra ya kajing bah ya ke imlang sa lang yani ka lawi ka jong kibriu tengah ngasngo ka science kala ban le bun ki ke tambahan dari ke sains pat kamdan hakapan ya ke framework ya ke ethics ke ban ong ke ka bangi la ban le ke ka bangi mla ban le tang ke wei ke bang akwa ban ong kan bha bangi husiar bangin pusan ni gini jingkeli bang labo swa bangin ya chakmat bangin wad ya ke mon ke jong ublei namar ba ban yo khon kamdei ke right ke jongi henrei ke dei ke jing kurku ke jong ublei mo tang ke tang akwa ban ong ngesung sanat ya ke jing pen kan mau ke jong phi ya ki long kemi ki long pa kam tamah ke baseng ya kalong yeng kalong sem bagi kun gidi gijing ai sung bha ke jong blei gidi gijing gerku ke jong blei bat kanong gijing pen kan mau na ka benta jong ilang baro te shikintien na ka benta gijing timan besan ngine poi biang chi timan besan ngatrai kani kan ya dei bat kani ka por ka bangi im gijing kali kalong dan ki ba shap tieng bat ki bam shap tieng ru yau tau microchip hatu kan pher mo na kini ki chip ki bangi ngila penan kam baro shikarta haki technology ki ba pher kham tam kum haki mobile phone ke jingkeli kalong dan ke bashap tieng bat dan rugi bam shap tieng yu microchip bat hatu kini ke microchip ki dan ke jinge pher ni na kini ke chip ke bangi lepanan kam kum haki mobile phone bagi ki bai to kumlisbun pastor kani ke jingkeli ke ba piginong keli jingkeli le keli mo te ka hani jingkeli ke don ke kentian microchip te le sin bun penjingi ngim pada yo sumhau e ta microchip te bansi ong lingkot microchip udah ke circuit ke electronic circuit bangi ong haka badan kijing pensno iki tiar gitar babon tangki bala penret ado teng mlai isu do khmat degi million teli ki tiar ki berit kum ki resistor ki capacitor ki transistor ki teter ki IC la penret hado i tiar i bastang tang 1 mm dan nang tai bayar da segi area tang si in 1 inch square ni si in c square mo te itai dei microchip tenre hai ni tiari berit bah la tablet ya ka bor pat ka ba la long kumbala ban perkhat long haki ba mentale te ki ba mensuate ka long ka bor ban khenjing khen kat kum ka jing batha ubriu ban la te day hajing siya uniu microchip hi badai manong no uklong snam nani ka jabing jong ka computer nani ka mobile phone jongi bat kiwe ki laptop bat kiwe baro kini kidan ka way tiar tau microchip ubalong tenrai ba bangi lar ban khot u central processing unit uba penya ya baro ka way ka tiar te lah dakhlam uni te daka internet skanu ru mentoy te uneo microchip udai hagajing sya lasnai uhi banong ban compute hakabasdang ten rei kat banang ya ke research ula kalalong ru communication device bala ban communicate sebar bat sepo ban wan nabar ban pha sebar lani ngi ong kitin phareng mo ban receive lani ban send ya ki bangi kwa ban ai te ko dakum taru bangila banya phone da ka mobile
te la ban khenjing khen ngala habang apenan kam ya komputer nga khenjing khen lani ngala ban tho ki documents ngala ban process ki jingruai ki video bat ki wei ka bro kaya lingba jong ni microchip kata ka kam te udai sisa itiar ibarit andre bala la ban si bon ki te mentale kadan sakajing ban eyes ke intelligence mai ongi doktor menne ke intelligence design ke jong brain re ru mentau penmi ya ka wei ka subject pad bangi ong machine learning bakini ki machine adu tiar ki berit ko microchip adu ki bahe bakinla banyo ya ka bor ban sumthu kumbangi ki bring suthu te habanga sedang ban puli no subject tengah hab learn mo te lai penmi ya kata karjing start menta ban bagi machine ru ki la ban learn lani ban yo jing hikai tenda kila learn kamut mengau brio kamut ke tu ka learning ka bakila irengkat kala yasrim ka badan hangi ki brio dakum ta bagi sesna susu si robot bat ki wei ki ba la banan mentali kani kala subject kala long compulsory haki balik puli engineering kum kebaidai ba computer science te ki ong ka machine learning ka subject te bahado uput ba microchip ula ban program u bakatu machine ka baudan kala ban learn ya ka language ru ban keren ban learn ban ita te uneu microchip u badan hapo ki mobile jungi ude badan kum kita ke bor la da siong mobile bak hamen shwa arphos na men shwa te dei betang mobile ban shu pha khubor ban shu receive khubor nang ta ban shu store mo tenre bo mentang i hakini ki smartphone jungi kila long smart sisa ka kata katin smart mo kada te kejing kali ne ka phalang pat cha ka ngim tip ki itho nga khandiat nga persang hi ban perkhat bhai ku jingkli long ka ka jing tho ka baong ba kidan ki ba septing dan ki ba septing bat ki bam septing yo tong microchip kan permo na ki chip ki bangila penan kambor sikata teknologi ba fer te umi fer ka jing fer ka sudai betang baula nang khamlong complex ka design jong kala nang khamyat te la se inong kinong kali jingkili kila ban keren se phang ta microchip ban sa tap kan hagwei ka snin dala poi ka por ba ka bible ko ong ta mrat khlau on sa sinsiare ka prathai ka wei ni girukom ke bon control ye ki brio jang ka prathai ka dei ban tap da microchip po ka kti te bat ya kata ka jat technology la da poi se la penjanai ba la snai microchip iba khamrit susu bani tu chip badan po ko mobile iba ka size jong i tangkat ismbo khaw te ban thap dan kam ban dapoi ban ei la ban su inject bain rung po te la penjanai duk kata tin rei trikam thek kum ka sim card microchip badan po ka sim card mobile jungi tam bo kham dan bor si bon bala ban store baro information phang jungi na du ka health status jungi ka jinglong ko jingkhiap ki wei kumbala sedang benda kini kisingi ki jongi mo lingba ka jing store ki computer ki data banks ba tip ya ka health status jono te ki wei lei ki personal information jongi kum ka address ka rata ni dei senrang ne kan thai bat kum ta ki to le ki la long lupa ki la dan lupa mata te uni microchip ba la dang ye kran si phang ta ban panan kan umar cloud undon dot kita ki features na lor kata hapo microchip kum no ibila ban ye communicate sebar bat ban pediang nomor kidan ki antena te kemut ka jinglong advance so penan kam na raktin pareng mo advance jong kata ka por ka ban sepenan kam kalong hado kata ba we brio ubadan ye to microchip hu kono ka center na ka ba ki pha ye ki jingtip da ka basuk kala ban penrung ye ki jingtip hu to brio bat ban control senan yu kam dei sho tang ba nomor kemut kadan kajing penyesno ya ka jabing jong bat to chip boneu chip un control senan ya ka kom perkhat jong ye te aku liang la long kemba te mrau te dan hi ka daw ban sung septing bu kumuta nomor ubleu la thau ngi ki brio bangin long ki bala ban perkhat dali bangin rai dali ngi jet yong ngan jet kani ngan kan tat ye kani
kata ka bor ban jit ban kata ka bor ban rai mo haga jing im jungi tin rein dala don bakumuta te kamut ngila du ke bubun kita ki bor te la stang le se ban ong bangam ko ngo ne ko tambah wat de kata runga thrai mla shu la don uta te kidon ka ngalai experiments bakile kumno ba control ya ka main jung briu lingba ki chip te lingba ki program ki ba kile de ka Google ba kiwi bo briu bo ya ka khti ho mouse ka ndala connect ya ka jabing ju usha tu chip ka khi ka penya you tu mouse klem da mon mo u ban ne te kata ka de ba suma hi kui ka le te nga try kata ka jingkli ban ong sep tieng na sep tieng ni ham ban pensiong nia da ka bor sung thu jungi ndala poi kata ka por bangin ong ni ubade ban priang ne banam priang te kini ki badan menta te kempat poi seu tau put la danga pan kam ya ka mobile la ni wat la da tap you ya ka you no chip po ka ti junga kat ba kampat poi ka put bangam la su ban ya de thiet ban siu pisa la ni ban sim pisa khlamuta te ngam nganong ba bangin septeng kam dei don ki khap la se ba panan kam tin rei ndala panan kam kawan ka jing melen ban dalam melen teng dalawan pat dauta suthu su ka jing fer te kita ki dei ki bangi hap panan kam ka kten ublai kitab jing pen pau ka nong ka bakhat lai de khat bakhat phra ka kran sai try su ong hang ni don ka jing stan ai bu briun perkhat gen ladi un pensiong ni ai ki kata ka dei ka ba ka kitab jing pau Dengan poi biang Shafi teman pesan ha ka bede ka jing keli ka ba khadu ha kini ki sngi bon ba ki samla ki ngop ha kini ki jing benshoi di ma ka science and technology hatula ne em ban pen phai biang pat ya ki lingba ka jing start science long ki don ki bala ngam bat ki bala sha te mrau mo ha kini ki jing start science and technology hatula ne em ban pelaj pat ya ki nangta da ka jing start science to te kadai sisa kajing sisa kalong ba ngipet ya ki video games kadai science and technology ba pen mi ya ki kanu ki samla ki la long mrau hado bakim tip shu ka thia ka dam ka puli dang le ka trei ka khta ka bam kala khta ya ka jing im jong ki na dong sedong pe i ki drug su kumju kidan kadan ko ka chemical ka ba ka brain jongi ka jibing jongi ka pen mi ka teng ka dopamine te ki bala research ki lab ba haba le games te kat banang job nang kwa ban biang nomor bajab si job bayo ban control dale de banyo to jing job kam dei kum le football bat ki bangam tip ki khlan kan no ki tlat kan no kai fair hantu pat la ban control di te drop sulom tan nomor ba nang sung tenat te nomor bala ban dale de ban jet ban di ne banum di te nang yo sinang yo ek to jing tenat te hadu bom suthu pat la pui la kala kata ek jing im na dong sidong bat met bat men sim bat bor perkhan te kini ki bayar research ki lamba la de drug addict ne de game addict ne we bala le itu la sim gitu la ni la le itu ke game ha ka bakut ne don I want itu jing so bala jam kami kawai ka chemical ka baki ong ka dopamine te kani ka de ke jo ka chemical ka bami por bungi job bai le football balong normal lani ngi job bayele kanu ka contest lani ngi pass ba exam mo te ka dopamine level ka kiu te kilap ba dopamine level ka kiu tamba ka kham he sibon haba dagi drugs biwe te bat ka long salong round onto namar bakwa si kwa bat bala ban control ka game ladi te le ka racing da ka game te ngala ban control dong sedong bo time kham tulat ya ga kita ki te kadai ke jing sia ba teknologi kala poi seu tau put ba kala menong ke jing penjat ru tenrei mo ga ka jing ya kendo jungi pat bangi tip ya ka science and technology hatu la nem ban pen phai biang pat ye ki de da shu sim kum ong no kum ka jing kum ka hypothesis ka de ban long ka bala te bon hi kelas dang ban penan kam tang kidang dei ki jing persiang ba ban penan kam ya ka science technology ban pen phai pat yu briu
Tenrei ka sains and technology ka kham address ya ka benta ka badai jong ka met ubri ko bi ong doktor ne. Ka yade bat ka physical part jongi. Ban address si kita ki benta ki badai bat ki emotions lani ki jing sngo jongi, bat ki jing tip jongi ka badai ka bomdai lani ka morality jongi. Kalong ka ba bakan address ka science and technology kata. Lani ki choices jongi mo. Ti ban ong bakan la ban nyerap lut ka dan hi ka jing namar bangi ngimdei betang sisna ong kamar ka mata kamet jungi gidei gini mo gini ki pket ki badan ka met jungi gidei kamar ka mata ndrei ni ki dan ki ong kamdei tang ka chemistry kan kamet jungi ndrei kamet jungi kadei ka ba dong sibenta na kalong renyeng jungi bad kalong renyeng jungi kadan ka bor ban perkhan kadan ka bor ban jiet ban ong ka badei ne ka bomdei bad kiwi mo kata kadei kaban si ong kelum kabor bukan zaman sim bat kabor ban sungthu ban sempang te ki bateng teng ka sains kamla ban batai ha jing sha ka sains ka penen kam tangi ko ni kita kabor ban sungthu tu bleu la ong dupai breu ba men iet you try bo bleu jumen ta ka donor baro ta ka bor baro da ka men sem baro ru ong ru da ka jingmut baro te sains ji sha ka long sibenta na kata you te ni penen kam ya ka jingmut ha ka sains tenrei kita benta ka te ngamla ban ai ke jubab ke bapurah ni tambah kedan ki benta ki bakan nyerap ngasngo bakasan teknologi kala ban nyerap sibun la se ban penbiang ya ki benta ki belong physical ki be dei but physical kumbangi ai ki dawai ki dasin mo tenrei ke be dei pat bat ke mensim balai bo drug adik ujiet ban di sidi tu drug balai game adik ujiet sidi ban le tu ka game kadan hi ka benta ka baka science ngasung ka ban penda dengan cuai nuksa ka wei le keren menes pang Charles Darwin ka kan mau bai ong doktor menes pang ju nga puli ka wei ka jing thu pang Charles Darwin teladang dan kena ka bangam tip bahasa pen bet lam fi doktor ka ba Charles Darwin undawla dep ban penmi gitu ki theory jung ke evolution more origin of the species but life te ulale keleng ke pertheli tur ban pensisai kata bat ke jing khot jung ki bre ban wan ai jing pensung thu te to shwa bun mi ha ke jing sha ude u bre u bah ke imlang salang po snong na jong po ribilan ubak udan hi ke interest ya ka jing man bha ke jing roi bha ki para brio ha ke imlang salang ki perlok ki tu don we nong buat ubaya sa marjan ne tu bagju kesnong tu Charles Darwin persiang banyarap ubun kelano na kajing buat tu tu la persiang dagi bon posna mla tu la persiang lut ki kelat kemudian kajing tip ka sains simla tin do kita kijing tur jung keleng perthai ka wi sin do lawan pai tu posnong tu ya kendo iki perlok ki tu wat tu brio long kumno tu ndau ya kendo tu brio la kelan dong sedong la long brio batmai tu Charles Darwin dalengo hingan kalong bong thap khli kumno kala benong kala kumno ni kato ka sains kala punan kamu khulum la ban kala te ki ong ba ka bakut Charles Darwin yo ya kata ka jing su kendo mensim nani ka conviction ba udon nong thau dan da ki baro but utu nong buat ula ban kala namar ba udon ta wasilandat tinga ndrei ha kot ki secular literature pinam lap ya ka bukum kata nam lap te kata ke jawab sultanat ya ka jing jubab ka jong men pesan ha ka be dei but kumno ban pen phai pat mo ya kham tam ki samla ki bla long kerni ha kham tam ka science and technology kumno ngila ban pen phai pat sheki kidan ki ki ba ka science kanumla henry udan wei pat unong thau bala ban le ya kata ko magalong ki drug addict ngidon kami ki jaka sumar ngidon kami ki jaka henry ka ba khadu ka be bat ka ba kinjam sim ngidon kami ublei uban yarap uban pelat yaki ti sultanat kita ka juba bat ka wei pat ka be de ka jingkeli ka ba ladap haswa ni sultanat ya ka jing juba ka jing teman pesan bang skwa ban pengen mau ya pi ba ublei wa yang ya ka free will mo ka bangingin ngila ban jiet ngila ban le
bat kamde yangi ban menu la si ban control ya kajing im kajong ilat nau tahi wala thau ya kajing im kajong abat kajing uba ai ru hangi ya kini ka will la ni ka free will ka free choice ka bangi yo ban jet ti khaddu ngani poi si teman pesan bak si Dr. Balajit bat kadai ru kajing kali ka khaddu na ka benta ka ni ka program kadai kajing kali ka bangi la chu sum up ya ki kattu kan ni tli kajing kali bat ngin bo na ka benta jong fi doctor ha ka bi dei bat kini ka klam covid khat khandai bun ba ki balangej kimtre ban ai ya ka vaccination ya ka balap da kajing start science hatu kani ka don kajing dei bat ka tien ka jong blay ni bat kajing ni hatu kum ki kristan ngin ko ngu shwa ya ka an ka jong blay ni ngin ko ngu shwa ya ki an jong ka standard operating procedures le ni ki SOP kata kalong ke jingkeli ngan repeat biang sa sina ka bidip ka klam covid kat kendai don shibun ki balanget ki bam tre ban ai ya ka vaccination ya ka balalap da jing start science hatu ka ni ka don ke jinge dai ba ka tin ka jong blay ni ka jinge ni hatu kum ki kristan ngin ko ngu yu blay ya ka an ka jong blay ya ka an ka tin ka jong blay ni ka an jong ki SOP te ka ni ka jingkeli ka ba long shisha ka ba long relevant kat kum ka jing ya don menta jongi ha ka ni ka situation menta mo ka pandemic kaba kajing ya keren galong pan ai ne banum ai ne mo yo vaccine te ring asngo kajing kajing assume lani ka assumption hakani ka jingkeli hiru galong ban pin ya ringkat ya ka wei kajing sisa galong ban ong baka ktien ublay but kajing start science tanghang ta shwaru ngasngo banga don kajing wit kindiat ban ong no ban penyeringkat namar ba kumba nganchu bu kulum lang nadu menne bang ye batai spang kani kajing start science ba kajing ngej ngakwa bangan ong ye phi iwe kintian ile se ba phi fen kan mau habang ile na kani ka program ru kalong ba phi ukupa jong ka modern day science ubangi ngi khot kum Francis Bacon ukupa jong ka modern day science ubu ikani ka way ka nongrim ba kani ka kintian ka baong ba ya ka science lakha hakapne jong ka jinget kristan ya ka jing start science lakha hakapne jong ka jinget kristan da ka pharing da ka kintian nong way le comes not ba saong ba science was born in the bosom of Christianity pi hakabukut jong ka sngingi di ban so tho baka jingit kristan kamdei kumno ban pen treat yangi lani ban pen khia yangi nu knyang covid-19 kata ka dei ka balong straight forward ka banga kwa ban bo ka jingit kristan habu pi puli ka bible pinum yo ba ong ba pidan jingpang covid to khilit pe ka lenong ka ba kata ka ba ka dokhat ka ba kata ka ong kumta ban yo jing pen khia kamdei kulum lang le se phiru pinya mir jing mut lang hang ni ba ka jingit kristan ka dei kumno ban pin khia ya ka jing ya dei ka jongi bat ublay ka bala wanno ka jing ya paj ling ba ka pop but ya ka bible hilar phi paj kam dei ka science textbook ka don katu kat ni ki jing tho ka ba ya tingkho lang bat ka ba ka science ru ka long interested te henry kam dei ka science textbook tengim dei ban puli ya ka bible ko mangi puli science textbook ngili ban song tho ya kata te ka jingit kristan kamdei kumno ban pin khia ya ukubin henry kadei kumno ban pin khia ya ka jing ya dei ka jongi bat ublay kumno ban wan kata kadei ka ban ningkong ka bangim dei bangin long iyo te henry ka ba arpat ka ba kham kerpang ya ni jingkeli ka ba p1 ra ka long ba ka contribution pat jong ka jingit kristan sya ka ni ka science bat ka jing ya le persya yau niu knyang jingpang ka long indirect kamdei direct hakaba ka jingit kristan ka lawan ra ya kani ka foundation hakaba banle science kalong possible ngan ai pi kwe gan nuksa hapo ka kitab Genesis kalinong ka baar ka dekat ka bakhatsan ka ba ublay haba ukmi ikijing tao baro ukhot yu adam bat ka im uang to khe bat to trey to khmi taka kintin pareng haba pile ya ka bible study was not ha ka kintin bla penan kam hang tu kalong wong go and work but the pidang lechu shu ka kintin tenrai ka kintin ba penan kam hang tu mdei tang ka kintin trei ka de ka kintin to rep cultivate na mental dangi ong ka kintin cultivate phi yo sngo kumno phi ong kinong rep agriculture kawan na ka kintin cultivate
te hang ta PUE ba ka tin ga jong ublei ling ba ka hukum ka ba ublei uai hau adam bat ka im kalong kum ba ubet ye ki simbai jong ka research work ha ka science ba kan long possible pi la da pi kren pinong mentah ka nur kom ka jinget kalawan ra ye ni ka contribution cha ka science kawan ra kerpang ha ka ba kawan ra pi balai ki start science ngangalingo por bangadang let puli ngayo puli kum you Lewis you pasture mo ubalong responsible ya ka pasteurization kumno bangin chat ya ka dot ban penyap iki kenyang gi badan hang tu ha te ter kumta pat hadin pat pangapuli pat siapang jong pasture pan ngalingo bau de church father kumta ter pinda pet pipuli ka surgery kiba sngap le se kiba dai napo ki background jong ka surgery mo phini kiba bon ginong tho textbook ru ki dai ki brio kiba dai ki church father ka mun hakam nadu ka sngi ningkong hadu ka sngi sajjan ki dai kiba let ban tray ban kta ban le research ban le ye haka sngi bat ka sngi ublei pan ki wan ban yalap ya ka ktien ka jong ublei yaki ka jingim kam dai hang ni ka dai dakumwe hang ni ka dai kalong ki ong compartmentalization mo kam dai kumta te ngi dei bengin sngo tho baka contribution jong ka jinget kristan cha ka science ka long indirect hakaba kawan ra ya ka world view ngi ong pi dan tang artli ki world view ki ba kongsan ka bangi ngi dan world view ka ba mod kilom ki hit khmi ya bangi pet ya ka imlang ka salang ngi pet ya ka jing shisha jong ka ne ka rukom long jong ka mariang jong ka perthai hi barok ka wei ka dei ka world view dan ubre uba pet di jo gi hit khman upet ya ni perthai wang dan blai dan pada ubapet iki ju iji keman uang em dan bun ki nongrim ki bangangam la bangan ngej ba dan belai namar ki barok kim juja ha menne ningkong i temen basan ikren pang tu ka jing sedang jong ka perthai i ong ka big bang ka barok ngisi ong big bang kumno ka sedang ka perthai ki ong big bang te henry menta kat kum ka start science ki ong ho ki don ki dak ki ba pensyai baka ni ka perthai le se kelas dang lingba ka jing perthai namar ba minta kum baka long ka perthai kaya expand tanginu mi pe sya kata ka ba long technical tambah tang ka we minta te ka bible ba ka ong kumno bible ka ong ha ka bening kong ublei ula thawe ka beneng ba ka khanda uklam ong ha ka bening kong ka de ka big bang tingim dei pat benginya wan no minta benginya ong kala ka bible hang te kala ka long kum em namar kadang ya kisngi ki por nginang mi syu ya kini ki evidence ngiong mo ki evidence ki bedang yu ka ministry ha ka banganga don menta ka dei ka bangingi ong ka reasons to believe ngilong ngile ba ya science ngi pej iki dak kishin ki ba mi menta ki ba ngan ong ye phi kum menta bangi kren bahas pang Darwin menta sispa tam snem la ya hadin ka jing klad no jong Darwin sibun ki ki bangi tip menta ki ba Darwin uklam tip ha gitu ka por te kum tangala ban asyu ye pi genuksa ka bangin ha banginya beteng biang sa kum basiken ta banginya keren ye kata te tangba na kwa ban bu dengan penkut tang da kata ka ba habaya dei ba ka vaccination habaya dei ba kini ki SOP ki keler pi kli yang ngangan ongai pi tang ka wei ngi habangi pang ngi sitom ngim ju shong klik ti hayeng menta pi don ke jing pang sini lan pi don ke jing pang pi ong em pi ngam tre bangan lej umta ngi wat jing yaram ngiwat jingiram te menta ku mengi ui uni uknyang jingpang covid-19 umde ui e bengi syua kren la ni ki bri syua thau kadi ke pandemic ke baja keleng satlang ngila do i babon ki be ki bathon lingbang uni hoi don bon ki jingi kren chalin det ka ba ngi ong ngi kren pang ki controversies ki conspiracies ki ta mangini e kata haru tamba tang ka winga kwa ban ong ba nga hakabia David kani nga ngapet igi statistics kumbi ong temen besan mene ubleu la thau yingi wayangi kijing lanjut wayangi ke bor perkat nga shwa bangan sim ya kata ban ong ngan sim ne nai sim ngapet ki statistics namar bakani kedai ke bening kong ha ke history ke jong ubreu uba tang hapo katu kat ni benai tang hapo katu kat ni benai mdei su digi snem bagi penmi uni vaksin henre baru bor pinda ong hapo penmi u vaksin kita test hadu kumba sansnem minimum bat kin saran ya ka iyo henry kani namar bakila dawa kloy pat bon ki hoy ngam ong bangilong absolutely sure lani confident tama henry ngi yu i kat kum ka statistics nga ngai i ladangi I vaccination ngai i baka chances ke jong pi ba pin klan ya ka met ka khamjur
Naman nai ong ye kata ban ong ban ai num ai vaccination Henry menta ki babon wat keling ba ka jing bam ka bengi bam mengirungan ong ka met ka jongi ka immunity jongi ka latlon menta ngi kren spang organic farming bat kiwe shushu te dai namar kata ka daungan ong ai pingi hab bengin da pusan ba bo nong rimba ba pin shim ne pinum shim pe igi statistics nganum pen borling ba ka ni bangan ong kani ka panel discussion manong ngangala ai pide ba pin dai nganum ong kumta ngidon la ka jong ka rai bat haba pi shim pet ya ka vaccination pet igi statistics ka ong kumno ka risk ka don bet hangno ka don ka risk nganum ong ba kanum don ka risk ngan bakla jur la danga nga ong ba don risk ka don kala ban don ngamla bangan te henrei kala ban don hiru ka risk la da pipi mai te dain namar kata ka urgency ka long ba ngin perkat sani bah halor kani ngin da pulie pet ngap bahaya konsult bah mde ban chu ong ban pen chong nong rim banong ka tin jong blai ko ong shai kum ni ling ba ka snam ko jong jisu ho ngi de bangin ta handre kumang ong ngai phi ka don ka space bangingin bu bahaya kita ki ke ka science kam de bo persya ka jinget ho ka don ka bad science ka don ka good science ta handre tang ke ai bangi kren menta ka long bangin khmi yakini ki so jong ka jingle research jong ki babon ki ba don ha ka feel pat ngin de ngam ban ngin le kumta ngin long ki breu ki ba bu nong rim ya ki rai ki bangi ngin shim ka jingim ngim de bangin chu le klem da tip bangin chu ong bet mo ngi ong bangin chu nget bit bet hem te ka long tang kumta bangan ong halor kata ta kubli shibun doctor nam ta ka jubab ka jong phi ngatrai ka long ka basai na ka benta jong phi ki ba pet ye ka program ba ka shonga ka man ka jongi ha ka jingjiet ka jongi ha ka jingnat luat ka jongi mo kumbala batai mentan mdei banchu bat tama ka eke ka bangingile ka di bandan ha ka ya ka nongrim bali ngile ya ka ti ngasung ban ai kublei shisien ngasung ba ka lesi ke jinga kren kadang sung tenat tin re ka por ka nom sha yangi bangin nang peteng ti lesin da hakui pat ka por ngi nang la bang ban yo ka bakum ke ni ka lat ban ya peliu jingmut chu alo ke ni ka topic ngasung kolong ka bayar adu kata-kata ti sa shisien pat nagaliang jangi ka good news tv ngi ai kublei ya fi baro arngut i teman besan bat kumju redaktor ya ka por ka bakodor ka jong phi ka ba phi la pelaj ha ke ni ka por na ka bentaban ai ya ka jing tip ya ka jing shai ha ka be dei bat kene ka phang bat ngai ublei un kurku ya phi baro ki ba ngap bat ki ba pet ya ka program ka jongi bat kham tam ya ki jingkeli ki ba phi la ai ling ba ka ling ya ka bangi la pha ngai ba phi la yo ya ka jubab ling ba jong ka jingkeli ka jongki bat lar fidang don chu kanu ka ki jingkeli phi la ban message ni phi la ban whatsapp hu number ubangi ngin sapen ubangi ju ai ha ka program ke jongi ya ki number phone pila ban sa whatsapp le ne ban message ki ki number bat ngin sawan che phiring kat ba ke jubab na ki panelist ki jongi ki be don lang bat ngi ha ke ni ka por ti sa chi sien pat khublei shibon ni pi baro bat ban penwai ke ni ka program ngun kat pat itiman besan fin subha ban bu ke jing duai ke belingkot bat sepelat ngi da ke jing khu penwai tengnya duai ko kpa jengi bahabeneng ni aingu eme try na ka banta ke ni ka por ka ba kodor ba yo kumni ban ya kren khamtam yini ki jingkali ki ba ki nong snap ki don ban bu ahmad jungi kum kani ka panel but kum ki brio ki ba dang dei ka ban yak sa ya ka ban nang suthu shishu ki rei ki ba me mena ai ru ya kani ka jinget ka ba scam how nong pen im jungi Jesus Christ ba me ublong blay but nong thau jong ka bening bat ka khando mela airu hangi ya ka science bangin penan kam ya ka khanang bangin ang long shishu ki brio ki bayat bat me kan rat ki ba scam me tukur khui ki baro ya ki ba hagani ka por la pendap kur khui ki no snap i we try ba ki ru ki nang yo shishu ya ka jing sothu ya ka jingat lenti hagani ka jing im ka ba dei ka jingat ka ba shani alut hame lambat ka jing tip ru ya ka science bara ka bawai no to ai ba ka jing ai ka ba dap yang ka jong try jing Jesus Christ ka jing ba ka jong bleu pa lamba ka jing slok ka jong sim ba khuin kinda shongkar hailam ba ngilang baro i pastor iba pen iba khmi ka ni ka benta ka ba dan ka dor ka ba khrau limba ka ni ka good news tv jong ka sinot baro kinong pentrai kam me gani ha gani ga chaka kumju ru
kirunget ki badan hang ni bat hakeleng setelak ke pertai. Mentah bat adu hala kataru. Amin.